Hadien ba la mih ka jingïakren ki MDC hapoh ka dorbar lyiur ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC, dang shen, ha kaba ïadei bad ka jingpyntreikam ïa ka Iawmusiang Shopping Complex, kiba la ong ba don ka jingïapher namar ba ki dukan ba shna ha katei ka ïew ki don tang 300 tam, katba ka jingai permit pat sha ki paidbah ka la kot sha ka 700 tam. Kumta ha ka 28 tarik u Naitung 2025, na ka liang jong ka seng ki nongshong ïew hapoh ka lama jong ka Jaintia Tribal Traders Association, JTTA, ki la leit jurip ïa kane ka Iawmusiang Shopping Complex hapoh ka jingïalam u President u Bah Ïatha Najiar bad ki dkhot. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President u la ong ba ki dukan ne stall ba la shna dei kiba rit ba rit bad ba khlem jingkhang bad lehse ïa ki jingkhang ki kyrmen ba ka District Council kan sa ai jingbit ïa ki trai ba kin shna hadien. U la ong ba kaba kongsan ka jingkwah jong ki kum ka seng ki nongshong ïew ka long ba ym dei ban duna ka jingdon ki dukan na kiba rim kumba long shuwa ban kynriah ïa kane ka ïew sha Ïawthymme, Jowai. Te ne te no ko ti private eh. Tang ba em duar eh to. Man na jrong de. Beri kata chna kam yu kam. Hai kawan ku kam. Em dua. Bu em dua tan em dua nya. Oh, kan tu. Oh, mun yo kan kai bukan yang ilem em de ma. Ki khian ruh kawan, kawan kawan di put. Khian ruh jan rukut. Rukut. Kaba ïa. To ine hei pyrthei ïong ka seng ki nongkhaïi Jaintia Tribal Traders Association. Da wan leit peit ïa kane ka ïaw. Ka wa jingsket na liang ki para member resem kwah ki wa leit peit ïa kane ka ïaw. Ka to wa dang ka tu kane bnai ni chna ka dang i ïang ïoh peit i hadien ka tu kane bnai. Hynrei u ïoh ka khubor lang ba u MDC lane lang ba ki duwan ki comments u ong ki wa rap pher de ruh ka mang de ka ïaw. Te ine hei pyrthei ïong ka Trader Association sñiaw to em kam hi u leit peit. Em ba i to ki u mantri hi ni ni naduh chwa to pra ki ka. To sñiaw to em kam i u la leit peit ka ni ka ïaw. Te man la leit peit i chem i skhet to wa ki ni ki stall u chna ki ïoh kam khian. Hynrei wei u man open beit wai beit kam tu. Te em tip i i to ini. Boi na liang ïong ka District Council boi ka dok ilan ka hadien i ki nongshong ïaw wan boi i ho chna i de ki dua. Te dei chem boi u head mistri hini le dei ba toi wei te ong krek ka kam ka plan. Te jingkwah ïong i to wa la kam ka man le u to mhoi u duna i ki stall ki warin. Kito ki stall ki rim kiwa chwa u kari ai cha la thalaboh. To mho duna, to u ïoh ki waroh. Te to u nyngkong duh. Ne ba ka ma ïoh inu dep, ko khubor wa uwi u MDC ong u to 300 tam hi, katwa ki permit holder hi le po ki chi ki 700 duna. Kata kam te i heini lyngba ïong kini khubor, ko pynah i chi ki MDC ko to wa kam kam le mho duna i ki stall, kiwa da pynkri ai i cha la thalaboh. Te hei to wan i khublei ïa u MLA, ïa ki District Council, ïa wa chimkhia ki wa pynphet ïa kini ka kam, khamtam ïa u MLA, da chimkhia ïa u da ïoh haduh kani. Kamjooh leh ïa u contractor, da jingkhreh shitom ïa u, lyngba kini ki mistri ïa u da ïoh haduh kani ka development. Te mut i na liang ka seng kwah i to wa iwan iwan to man iwa bha chaphrang, ïoh luti i miet i bha nangne. Jan hei to wi te, kamte ni khublei shibun. Haba thied, peit bha ki ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.